kajing ko blay pi barok lang ki parlok bat ki parang ibi barok jong kabalang kajongi ban ki bagi balang be pe ikan Bible study jong kabalang Presbyterian pokse lingba kanika YouTube channel jong kabalang kajongi dia syam sedang no pada syam ya caprang bat kanika jingya puson lang nak tien kajong blay ngan khat joy kon sama jong kabalang kajongi bikin yalam ki katok ni kajing ruai penderham mensim akan do kalong kebabha bat kebakemen yingi baro ban nyaro ya ka kreteng kajong turai baulong ubah kli tam e hakani ka por swa bangin yo ka jing kren khot kerpa pi ba penyar ruai lang hakani ka por bat nyaro ban nyan aingu yu turai naki jing le bha kajong u iki keblale hakajim kajongi sumai ruai lang bangi simtalang hakani ka por ka jing ruai ka ba kerteng usopla oh skopla kan yai long jing ruai jong nga oh skopla jing inong penim yang nga marway ngayeng da jing lengo u Jisu nong Nazaren Malaysia u it kumya bala ukpan hajing pisas kumkas nang katuna markom jonga oh skopla kan jing rai jonga oh skopla jing inong penem yang ga bomban jing rem jonga baro ubala kum jong jing ruai jonga oh skopla jing inong penem yang ga oh skopla kan yai long
Nga day ban ya thu hala u ken ran jing tin ju bang ngam la ba marway ha jing ku slay ba un ya rap yang shisha om la no da lay si xin yên rồi bài nga đây ban ya thu hala u ken ra jing tin ju bang la ba marway ha jing ku slay ba un ya rap yang shisha om la no da lay nga day ban ya thu hala u ken ran ngam la ban ba la chinkin marway nga day ban ya thu u jisu jong tang ma ula ban ya rap yang nga day ban ya thu hala u ken ran u lok bam pa ki jing shi tom nga tang syukur pan un pelayang un pen kut kloy baron jaro shi tom nga day ban ya thu hala u ken ran ngam la ban ba la drinking marway oh nga day ban ya thu hala u ken ran tang ma ula ban ya rap yang oh nga day ban ya thu nga day ban ya thu oh hala u ken ran ngam la ban ba la drinking marway nga day ban ya thu o jisu jonggan o tang ma ulan ban ya rap yang Namta keburom blay amen Doblen kurukhu ikan ikan cengerwai ke bambanging layo ban ya shembentalang
blai run kurku ipi kon samla blai shimbanta menilami jing roi penderham mensim tene klemat pang ini poin ni kebentai ka bagin ya pusan no ini ka ketien ka jong blai lingba kani ka bible study hakani ka klemat at kombang ya beteng nado pastang hijini kat to kan itayo yang series ka bede sermon on the mount dia kani ka por ka mentaro ini beteng pat saya ka benta ka ba hinyo part 7 jangan sermon on the mount ini ka jingka ka jisu makani ka jingalap ka jong u halor ulom barakani ka sengi ka benta pat ini apa sini kau pat ke dekat gospel jong Matius kalenang kepesan dekat ke bakandai ke baong kumne suk kiba penyesuk naban khot yiki ki khon uble blessed are the peacemakers for they will be called sons of God de hakani ka benta ya ka bangin ya pusan lang ngine le ka mangejele hi ngine pe iwi kentien nakane ka dekat hi khnang bangini khamsai bha ya kan ka jingmut jongani ka dekat to ka benta ka baningkong jongani ka dekat ka ong suk lani blessed biki ong daktien pareng ka bamut utau breu ubalasha kurku lani to breu budan ka jing kurku ka jong uble utau blayo ka favor ka jing sobha na uble hi kombang la juya kren hakin kita yu balik no ru mane kentien suk blessed ka kentien ka bajelio bha ya khaba uble kwa yangiru mangin poi shakani ka benta to ka benta ka ajon ka dekat ka ong kiba penyesuk suk kita kiba pen yesuk tekan ka benta hang ni pen yesuk kadang ka jing dai ka bajan perkani kentien jing suk te hang ni kita kiba pen yesuk kamut kita kiba kwa ya ka jing ya iet ka jing yesuk kita kibri ka bawat ya ka jing suk mat kumjuru kita kibriu kibalong kita ki nang penyesuk iwei ya iwei pat tengah kentien penyesuk kathau ya kita kibriu kiba long kita ki peace makers hakaba ladang ya kran markani ka benta jong ka jingsuk lani ka jing pen yesuk ngindamla klam da kran pat shapang u Jesus Christ belong terang nang penim jong apa jong pi hakaba ma uhi hakaba ningkong ulalong uta unong penyesuk namta jonga ba jong pi bat uble barun Jesus hi ulong uta u mediator penyesuk yang ba de pi belong ginong pop barun uble pat ubakhoj ubadon hangte habeneng tilarang ipule kshiti je hebrew kalnong ba pra ka bakhandai ba ka bakhat ar la tho ang tu bau jisu de tau ksiang unong penesuk hi namta jungi bat uble tenam ta jungi ki khon kristan nambar ngila pediang yo jisu kumunong penem ujongi ngilong ki nong bo jong jisu hi ubolong utau sim jong ka jingsuk u jisu de utenrai jong kata ka jingsuk jong kane ka perthai kata ka jingsuk hi ka ba ngi kwa mangin mat halaka jong ka jing em hi shimet larang ya phais ka kitab jong Isaya kalanang ka ba khandai ka khar ban riu la man shem hangni ikne jing tu lopa ka baong pamar hagi la kha yo khon la ai yo khon hagi tiga jing sanshar kan long halor ka terpeng jong u ban khar e kerteng jong u ubapla unong sla uble bakrabor ukpa bamjukut usim jong ka jingsuk
Balarangi pulih bat syakini ki Gospels. Hakani ke bentah haswa ban kha yo Jisu. Larangi pai syak Gospel jo Lukas kelon ngaba ar kerkat bakhat saw. Ngin shem itu ke jengruai jong kitiki angel. Kebalik ban ruai. Hakmat jong kitiki nong ablang berot. Balarangi pulih ni ke bentah Lukas ar khat saw ong. Kaburam haubleh. Hak bajrong tam mara kaperthe. Kejingsuk hapedeng kibriu. Ya hakiba u sungobah Tengi yang niru unius im juga jingsuk belong Jisu hi. Ulawan man air kejingsuk hapedeng jangan keperthe. Hapedeng juga kibriu jat bendriu barok khait hi hakaperthe barok kowe. Balarangi pulih hakini Gospels u Jisu ula kam ula keren Jepang yelade. Bauri tam uhi belawan ai kata kejingsuk ha keperthe. Kumuta unang penisuk utau mediator uba man kasngi man kapor pan man keklipmat. Yohanes kerana ngabakhat saw kerkap arpunya ko ong Jisu ong ya kejingsuk ngai no happy ya kejingsuk kejonga ngai happy kumba kata keperthe ka ai ngai manga happy wat ki kuslai hakadonut jongpi lemne buat shepting. Balarangi pet haka ministry kayong Jisu ruhi. Hadian bau Jisu ulai pan pening khia ikibreo. Uong ye gitu. Ong khelet no daga besok. Larangi pulih Markus kelenong besau dekat balai pusau. Lukas kelenong behnyaw dekat besan pau. Bat kumju kelenong bapra dekat besau bapra. Ada yang Jisu ada penkhia ya ketu beriu kembala tho hakini ki bentah. Uang kejengat jong pa kala penim ya pa. To kelit pai no to kelit no daga besuk. Ngi bo Jisu uplat iki daga jingsuk ka jong uhi. Bat syakine pat kini ki bentah ki bekut jong ki Gospels. Ada yang Jisu ada banyap. Bat hadian bola depan mi patru. Hadian bagi kini kesendran. Kilai im hakata kejingsau shepting, kejingsau sir. Nak bantah kejingdu no kejongki yo Jisu balong nong ilam ujongki. Bat haba kila tiang ru nakini nong ilam nang sensar jongki ju. Kibat thwet iki hakata kopor. Jisu lalit mi syaki. Lalit ban grid syaki. Banai mensim syaki baru ong iki long kejingsuk yapi hak tu je kendu kabelang kamera kebahaneng yang ngalaman syam nang Gospel jong Lukas kelonong ba arpusau dekat lai pun riu Gospel jong Yohanes kelonong ba arpau dekat khat kendai kumjur kelonong ba arpau dekat ba arpuai pat kelonong ba arpau dekat ba arpun riu telarangi pai kibai pat ki bentah larangi pule Gospel jong Lukas kelonong ba khat kendai la tho ne ke bentah bo Jisu ula sngokhia ula ut ula yam bar ula duai nak bentah ke Jerusalem kanang ba Jerusalem hi namar kamsim letip kamsim le itu yauta bolaban ai kata jingsuk ke shisha yaka larangi pule Lukas kalau nam khat khanda ke khab sapu aru ong ka ongum ni Jisu da ong ada pala tip lupa maparu shisha yakan ke sungi ya ke ru ki badai ke jingsuk jongpa hendrai menta labore yeki nakmat jongpa tikani ke dikawai ni kita dekat ya bo Jisu hi ukuran Jepang kata ke jingsuk ke bashisha ba ke Jerusalem kadang yai wat hi hadu kani ke sungi bakani ke klepmat berkani kapor kaba mentah. Telarangi pulih bani kawai pat ke bentah habede berkani ke jingsuk. Ya kau Jisu hi ulakren hak ministry ke jong u. Larangi pulih Lukas kelenang bakhat ar kada khat ke basan puai. Jisu ong ne pimut bangalawan ya kaban ai ke jingsuk hak perthai ngaong happy henry ke jingile markanti penban. Tigi beri bagi pulih kini kedekot Lukas khat ar san puwe. Kismo pelab ha
Kuno bau tau siem joko jingsuk. Ukuran ini kentian uang ngamsim lawan. Manawaran ke jingsuk hana ke pertai hendrai. Kata ke jingle markenti penban. Adik-adik ini pakai jing batai ke basisha. Ujisu ukuran ini konteks hana ke klip mat. Bana kadau ke jong jisu hi. Hakata ke jing Shem jong Gibril. Kinsia dan kita ki jingele. Kita ke jingekan at iwei ya iwei pat. Bat khamdam nakabanta kita kiwei pat Gibril baman kita Gireus new hakaba ujisu trem compromise bat khamtan mate kisandan kun jisu bat yang abri phiru hi ngapan yang hakajing shisha nakabanta kata yak bamangi nginget baru jisu nama kata ong kadang kata jingele markanti iwei ya iwei pat kata jing sok pat kaban shu nesa tiapang yakran pat chapang kan ka jing sok ti ka jisu ula ai hanga barafi ukwaru babang layot ka jing sok ka basisha ha ka jing ka jongi ukwa pat mangin lej shabar mangin long kita kinong yasam kita kinong penisuk bat kiwai pat balangi plain artli ni banta naktin ka jong ble kiding ni hukum ibau jisu ula hukum ikisanran ka jong u bakide ban le kum ne ban pen sapret ban pen sapriang ya kata jingsuk ka jong jisu sha kiwai pat to kan ka banta ka baningkong Lukas kalanong basipho ka ka basan u jisu ong kum ne sha kanu ka yingru papen rung to ong shwa long ka jingsuk ha kani ka yeng arang ipet hang ning yui po jisu ong kesandan ka jong u ade wala daman commission iki bakin let banyalap ya ka gospel bakin let ban le kini kamba syaka bekut jang ka perthai uang let barung ha ka yeng long uta unong ra ya ka jingsuk ka jong ble bakat sebab hirung ha ka yeng to ai ya kata ke greeting long ke jingsuk hakani ke yeng masne ke benta ke baar pat belong hukum ke jisu ya ki banget ngelaban Shem na ke gospel jong Markus kalanang bekhendai dekat basan pa wang kumne jisu wang kumne kamlo ka bha relada kata kamlo kala belat tidak ai pen tiang pat yakah to pin yadon mlo haladehi to pin yusuk no parlokhi balang ipulin ke dekat Markus khandai sanpho ini ipat hang ni bau jisu ula kampanya ne jengkai ka jong ui ka bau ong hagi banget ba pilong ta kamlo jong ka perthai baru ong jisu ba pidan ta kamlo haladehi to pin yusuk no parlokhi ka bamut ba bangilong ta kamlo ngapan long kata ka jingbang kata ka badan jingmat kata ka badan ke jingkermen nak ban takibai pat habang ekran kan klip mat ba kita ke badan kata ka jingsuk kita ke belong kita nong penisuk kilong ru kita ke jingkermen jong kani ke perthai to kamat ka bakhat du jong ne ka khat ka ong an khat ki khun uble suk kita ke penisuk na ban khat iki ki khun uble telang ipe chapang kan ka banta ban ong lane ban yo ban long kita ki khun jong uble lane kita on kiten pareng sons of God kan ka banta ka kren chapang kata ka adoption kata ka jing ting khun ka ba uble upan long pat ingi kita ki khun ke jong u telarang ngiyet ilade larang ipai ka jing sijahi mangabat mapi ngilong tang kita nong pop ki bajot ki barem ki bamdan dor e ruam ban amar kan ka pop hi ngila jangai no ble ten amar kata ka pop tan rai ka jongi ngimla saban ong daladi mangilong kita ki khun ka jong ble ade komba ka long kan khubar ka basisha ka khubar ka jingsuk namar ba jisu la pani suk yangi bar uble namar kata ka jingai ka jongi hi hau jisu Christ ngila pat ban ong ilade hakata jing song scam basi chisen pat
ngila ban long ngila ban khat ile de kita ki khon jong oble telang ngi pule Galatia kala nong ka balai kita khat arpun rek ong kumni namar phi baro philong ki khon oble daka jinget ha u Jesus Christ ar ngi pule Yohanes kala nong ka bening kong kita khat ar ong henre kat ke bala pediang yu hakitu ula ai bor banlong ki khon oble kata hake banget ha kerteng jong u tikini artli kita khat ngala pule hang ni ban kan mau sangi mangala ban khat yelede kita ki khon jong ble tang anda ngidon sisa kata ka jinget how Jesus Christ si kombau lalong uta u nong pen em ber nong su spa jonga bat jong phi tiga bangi kran phang kani ka banta uble khat yanga bari phiru mangin long sisa kita ki nong penyesuk kita ki peacemakers kum ki khon jong uble balarangi pule yakini ki wei pat ki banta ngila ban shem ha ka bible hi baka theme ka jongka kade kata ka jingsuk ya ka boble kwa babaro hi kin mat ka jingsuk ka jong uble ha ka jim ka jongki na ka banta unu pat lang hi kat umne ha ka ni ka slapar the baru boleh kuat yang apa dia pi mengira tak khabar jong ka jing penyesuk ka khabar jong ka jing suk kat shaba mengi ngilai ladangi ya kan mau sapang nu reu krau unu khpa jong kari ka jongi Mahatma Gandhi ladangi puli gini babon ki kot artikel sapang jong u kalau ngasotnat ma ngilaban tip Mahatma Gandhi walada umpat long Kristan Henry ulong pat ubait ke Bible ke belong ke ketien ke jong ble ulangi pulih ni babun ke jing tha ngelaban syam bau Jisu uyo inspiration uyo mensim na Bible ke jongi hakaba ulai le persha bakan ke sarkar bilat lagi tiki tiar ya pam do pat ya pam na kata jing senam Henry da kata kabau mau ulale kabalong ka non violence movement pergi babun ke sengolingo ke ombali Mahatma Gandhi upoi sakane ka banta meno bihikayo komno laban poi sakane ka banta da kata peace movement ka jong Henry ka basotran kalong ba Mahatma Gandhi uyot inspiration nang Bible ka jong hi Henry ka balong ka basungusi pat Mahatma Gandhi tre balong Kristan marhabau pej yaki Kristan hatu kopor ka jong wala lagi long Kristan Henry kimdan kita kisah kan zaman siam kata ka jinget ka jongki mar ka jingle ka jongki kalong mar khongpong Mahatma Gandhi hakawai ka artikel yang ngalayo ban pule hak kamrathia ka jong ubo ini ka Bible kan New Testament mar komjuru akan kanro jika kamrathia ka jong utai ini ka dur ka jong Jisu ka baong he is our peace ulang ka jingsuk ka jongi ka bakren hi shapang u Jisu tengah khot yanga badi phiru akane ka khlepmat ko ki parlok bar ki parame be barok lang habangi pusan ini ka dekat ka bang suk ba penyesuk na ban khot ki khon jong oblei ka kwa ba mangir ngin poi sakana ka banta bangin ngin kham ngam jelio in pentre kamru halakasngi man banlong kita kinong penyesuk ngasung thu kalong ka ba ha hari ka dei ka jingkhot ka jong oblei bakat sabangilai nginlong kita kinong penyesuk kum ki banget kum ki khon Kristan ngin mi sabar ngin mi ka perthei da kata ka brand name lane ka trademark kum ki khon Kristan ha be dei bat kani ka jingsuk ka bashisha ka bo Jisu ula ai hangi pangin le chapha shabaru mangin samlang in penyesuk iwe ngi menta ba kani ka bor ka bahalor kani ka ba ya sendrop lang igini kiri chok perthe ka United Nations ki jupha igini peacemakers ki jongki kaleng satlak perthe khamta mai kiri ki badan
kat ko jing ele thma ka jing snam bakani ki United Nations ka kwa bakani ki sipai ki jongki kilong kita ki ambassadors of peace kat bagi le sitik jaka ki bai klomar kin penisuk bat kini giri ke jupa ik ambassador ke jongki na kawai giri kawai pat khnang ba kin ra ya kita ka jing suk kilong kita kinong kit tien cm te habang pusan ro ini ka banta uble kwa bayang abati phi ngilong kita kinong penisuk ki ba shisha ki jong ujisu bak ek ba mangi nginget shisha ek ba mangi ngile bak ek ba mangi practice in pen miru shabar to boleh nirap yang badi phiru mangilong kita kinong penisuk ki ba shisha shiyeng shisam ngilong kita kinong penisuk hakat ke jong ke jongi ki relationship ke jongi larangi mi shnong shathau shayo shahat sha school sha college sha office macam kur jong perthai ni imsngi manlong kita kinong penisuk ini asam shikibai pat ya ka jing suk badon hapo jongi lengba u Jesus Christ to boleh nirap kurku yang abadi phi ba nginlong kita kinong penisuk ba shisha naba hakane ka banta anlab ban khot yang abadi phi ki khun ki ba shisha ki jong ublehi na banta ka borom ka jong ble ni phashu ble aga jing dwai ko khpa jungi upap neng to kurkhu yakani ka banta na khtin ka jong mai ka bangle pusala na khlep mat ka bapan kan mau shangi ka ba mai ma khot ingi mangin mi shika perthai mangin long tina penisuk ki ba shisha ki jong me ngi i ba ki ing kesam ka jongi ashnang hathau hilenti shi sengkien kalang slak berthai ngimdan shisha ka jing suk ka jong me ya bangla ban i hakni jinglong jingman ka manta hare prenjin ki barong i dwai ba me menyerap ru ingi ingi beli odiang jing suk ka jong me ngilong ka penisuk na mata ki vai pat hakni ka slap berthai hangno ru markum jo bagi break ni i pat ingi ni i mangin long ta shisha kita ki khun ki jong me ki bele ka man go jong me kum jo ru hi ki bi yang sakhi halaka sungi man pen i pat ya kata kadur ka jong me hapo jongi kur khu ingi ro baro lang be pat ikani bible study ni clip man kur khuru yakini ki baya don hakabor ban riban sumab ni alam ingi karib ke jaj bade perthai ru hi khamtam ngani ka khlam ga mandap khamtam ben tak bapang basitom ru hi leng ba kan pandemic men pen khia ki banam tak tik bodo jeng kermen ko trak bodo jeng suk jama man aki jeng suk jam ha preng kane jeng long jeng man ha kan perthai ga bakum kane bat kur khur ngi we pe man ai bor ngi leng ba ka bor musim ko hi jama halaka sing halaka pabak halak khlep mar ru hi hangno ya ba mangi ngidan namangi pan ni kini borak teng tan punim jungi Jesus Christ. Amen.